Bening kong yang hagan kapor ikabanay mo u tribe long nong panim ponong suspa janga ba jong ilang baro ngalong kuming yalong kumi kumbang ngilong paro day namar jong tao la itchwa yangi ngadon haga balang hapo sumer kabalang kabarit ha kakaba ni hap hapo jong kum South Kwan district beka Beboy Maubo Presbytery bat hagaju bat kasinot apo kabalang na kadi kabalang kabangam dangshen ngadang long de khot jongka namar shrai kata ngaju don hapo kabalang hapo pokse kabahap hapo Kalaimkra district nadu bangala kendria pat yaga jaga shong ga jonga shate shapo nongsder kumta aso kan khamsuk ru ina bangan don benta bat kabalang hapo sumer bat kadau kalong kadai jeng hakni kaporu kumba fitip kumuta u nongmi khmat na kanika shillong parliamentary seat shatai shapo kayeng darbar thawan jongkari India kumu MP uba ka ipaipa kibet ya kabanjir te bat kawai kabang kwa ru banyathu ifi kalom hangno hagabang don kumtu kumbangilai rawai na ketu kejingwai kamantan kaba sanspa saupunyo kai kaba nado bangalamat yu jisu naron tangga di kawai ban bat kata kalong hangno bangadon bangan long usaki chongutrat bat hado apo Delhi bat kat shaba utra yalam naron tangga di kawai kabani hakmat jonga bagata kalong bangan playu jisu unong penim nong siuspa jonga pat jong kepertai namar natip aklam u sisa namlong kumni kumangalong baga so kalong kabadai namar kata-kata bangan yai playu kat bangadang rimen sim hasla jong ni kendo padwa jagi kamru bangan syakri kami kari baga jaj penriu daki nongrim ki baskam jong kaktien ka jong play kendat kita supang jonga Wong namar yang aban im longo Chris baban yap kalong jimentoy akat nus ngotiang ban berkat igni ki kentien jong uniu syakri jong ublay hapo ing bendi udang tho yagan ki siti south ki siti ki Ephesus ki Colossae ki Philemon bat kan ki siti ki Philippi ngap penkan mau yang ingi yagi kentien jong Paul kabuong namar yang aban im kalong Chris bat ban yap kalong kajing mentoy para pangit para kani kadai ke bentana ke ketin ka jumuk lay ka banga khot banga kentu yang ilang hagan ka por ai bakini ki shispa lai spa sopunyo kali ki sngi jong news dam kawe ko ka sngi kanong ka sngi ka bangin ong gumaong Paul namar yang aban im kalong Chris bat ban yap kalong kajing mentoy Syabagan poin syiki mat ki bangadon ya kawan pensngoh pring jongi kini kapor ngakwa ban nginya usan bat nginya persang ban ngan bo yagi jingkli bat yagi jubab syabagan poin syiki mat ki bakong san kaban baningkong kabangakwa ya kaban bo kajingkli hagan kapor kalong uai ubriu lani ka kabriu uai mangahani bayan mangi hangni ke badon hangni ngilong uai ngilong ke nyai ngo ba kaktien ka jumo play kapen kan mau yang apa jepi ba yang apa jepi ong kaktien ka jumo play la thau agadur ka jumo play hi kitab Genesis lonong ka beningkong ka khot belaklat no nalai hamtu po ICU po negrims no basta min sepelum jingdwai ma apadeng katu ka jingpang andai ke kabang i kalong katagadur ka ton ka jing tengen hakat katu ka jing shitop bat nan ong ipi manchisgi aga por bangalet aga hospital badon ipas konvel usakri jong play balaklat no nalai hamtu po ICU po negrims no basta min sepelum jing dwai ma apadeng katu ka jing pang andai ke kabang i kalong katagadur ka ton ka jing tengen
hakat ketu kajing syaitan bad kai kapalong yau syakri jong blai bah pedeng kabakum ketu bandang ton kataka mau kataka dur khamat kapalong jai jai dai namar bola mat yu jisu dai namar bola ya kat baru jisu bad ngampat ju syam kawai ru kasin abang ikenduk ri pasukan vil yaga khamat kabai dom ka khamat kaba ikhia em ka khamat kaba supo samar kheben mo bas pastor irang yalap lingam ne komno mangabat mapi ki para banget ki para mensim ki bakodor natip teng ka etan bangin don ka khamat ka pho samar khi hapdeng jong kijing kijing ele kijing tunju jong kijing em dengan nang ipi tang kini kawai habangi don yu jisu kalong ka bor aga jing em jong kristan ba jong kristan testimony belum kot ngakwa banyak sambat pi aga por bau senam arajat khat khandai I mei jonga ba ilok jonga haga ju ka por ki shitam bad me yalam ni ki shatesh po bangalore ban sumari ki yok kan sobar arlet lai kai ka banga soban ainu yu blai kalong me ki briu ki bai iyengi kyong habangi pet yefi mji don kata ka khamat ka bad idiau nega khamat ka phu samlaki bangau yeki namar bangi don yu jisu oh banya le nega benta jongi oh banong nong shon yeki ke ba shon lagalong agam met ne mo ga do ka jongi commission ke jonga jong phi hagni ke prathai kalam bangin long ki sakhi ke jong jisu hangno habangi don nado nakiyang ki sem ke jongi hagi jakat tre ke jagat tang asnong hatha bat hangno bangin don para bangit bi para hagni ke prathai ke bangama phi somisa kan mau don nyo point khandai billion ki mensim ki bakodor but hagni ka perthai kidon kumba r.7 billion ke ba khot ide da ka kerteng u jisu ha india ngidon kumba r lak ki kristan ngidon tan khandiat he habe nu jor bat ki wei pat ki baron ki bre ki ba shong ba sa hau put sam jogari india hagni ka jala ka jonga jong phi ni so saram na jong bangi dai kita ka moh bag kijing bon pa jongi kom ki kristan kalong ko bah nyo phusan ka chispa kidai ke ba khot le daga kerteng ka jong jisu baro kan thop manga ma phi hang ne ese ki bedon hang ne ki won ki wei pat ki kun hon balang kalong baga jing em jong phi la se kampat don ka daga jing sotho baga ka kamram jonga bangan sakhi utrai phempat jule ai bagani ka sui kanu ka sui kawa phenong jisu ya rap nga ngan mi nang ne shaga parthai ngan longu sakhi ka sakhi chome nado kiboret hadu masan darang ba para bangit be para hagani ka por lada don kum kita ka bi smotho ho baga jing em ka jing ka dur ka tar ka jing long jong phi kam ya hap kam ya de satya baga mon ka jung trai naga jaka ba phi shom phila ban shura gi kti gi jong phi kom ka da panong jisu ya rap yana na ngam la ban ilot baro leuta uba ki khmat jong u ki agi jaka baro uyoi phi ko ma philang ban teng jong phi tongin mi ban kut jingot banong ki nong phla ki sakhi ki jong jisu hangno bagi don la don kum kita naga jaka ba bi shong shura ki kti kom ka da panong jisu ra u blain kur khui phi u blain kur khu ang don shu blain kur khu shadai shadien nam tip shadien u blain kur khu ipi ang don shu mono blain kur khu ipi u blain kur khu ang don shu mono shura kiktin ke jaga shong la shi chong dei bat wat le ran u trai ju le ran ak paru sha me gam da jong phi la juga ding pa shura kikti sapan hapna u blain kur khu stai shadien u blain kur khu ipi blain kur khu ang don shu mono ni ka por ang don shu ta Tanya yang lam ni kapor minya bu akamat jum blai
Niya phai sublay kicing tuai. Tagi yang nak kita kadu misal. Menam khot sekhamat. Dray pigilara kikti kicong pi. Khot yu jisu. Wanai pikabor bat lembau mensem jongu. Pinla yagaban yang scam. Haga bakum kini kismi. Niya tuai.